inspection kahima soyong ya umau shong thai yang usum king thaba hajabar lum top jaut ubadai uling do soyong house nem sha ja news pa prapo ha ka jing dan kat lang uba estan sing jana nong bet ubadai usurdarship nong wang mautamur nang ta uba artist rentatiang ubadai vice president ka HYC nong Tliu circle bat ki menteri kersan lingdo raj marpana lingdo raj nong se bat rengkat kiri rang ba jong kasnong Kapur. Kena kalian dengi ke himangi wan hang ni ban chu pet. Ya kini ki mau ki ba labu. Ya kita ki mau sa enam labu de ki sim jong ke jigiling do. Jong ke himah ke jong iso yang. Na du ki senam ke bangiyok ke record. Ba iba sumking thawa ilalong uling do jong kene ka hima so yong ni so play so khar so pay ladu kita ki puan nglayo ki kot ka khnai khat news pa an report de hang ni lawan ban bu ini ki mau kor mo ki mau song than hak snem khat news pa prapo de kini kalong gi ke ba pen sa nam kabab ngi kum gilong din ngi ben tip ki kabab ki nong sensyar ki ba pet ki ba ya kini ka it ka hima ka jungi kalong ka bangi la ban penting kai ki khnang ba gilong din ki jungi mo kin tip ki ka mati ka ba kini ki long shua ki jungi ki la seng ki la bu it ka hima ka ba ngi ki pat ba ka rayot ngin syong suk ngin syong sen kum ba gilong handu menta te ka ba ngi cho kena ke step ko bemta nagaliang ni kum ki mengelam jong ka khot jong ka seng hakane ke district ba thamai ko bemta kena ngidap da jing kemen ke ba kraw na ka benta bangiyo sngo ba kirung ba ladu bilong do raj ki sudarship upar per ki wat ya tek story mat penek pensa nadu ki por bun shwa balabu daki long shwa man shwa ni sutenat ru kowe ka long ba kat kum ka jing batai lengkot na ka liang u long do jong ka matna ba ka soyong bat ka nong klau ke de sipara tengah kan tu ya kini ki artli ki nong sensar long do soyong bat ka nong klau haba pide si para bat pin yalong ro kowe kumba lahikai do du por bam chwa bat kaju por ngakan tu ya disi konsel ba cisin ba pi pila penmi ying tengah terpat ro piban ai no yang teki put kisam jong ki khnang ba kan like na kanono ka jing ya kaja namar pi ha kaneka apo kabri nyo trap jingi bon leng ba ki jingi kini put ki jingi kini kita ki kam per wat si pararo ki hab ya pat wat ikolong yeng te de lo nong rem ngasutenat ya ke history ba kini kerung ba ki wat ya ke jing sisa ba kasin benengkong bangaye bangatip ro wat ngadain mung snong hang ne ba une mo sung thaj don hang ne te ngasutenat ro ta bat nga suthu ro ba kan salong ko we ka jaka pe kai ne jaka lang ba ke jing thu story gini ki rong ba te de lo nang rep nga kan tu yi paj ba ro jong ka ne ka dong ka than yo la se pi ong ba ke jingwan jong ki long do isra chip ba kandon kata ke jing kni put jing sam kata pi perkhat bakla ke jingwan jong ki ke bumut ba kadai ke jing penek pensa ya ke jing bu nam jong ulong chua man chua hakane ke ka jongi mar balai ngahap ben ong ben komta mar bonsin ki kita ki rong ba ne kita ki bru dar kat kum karukom jong ki khasi nado anda thai te nagaliang jonga si bentang akan tu ya ki kur thaba yauja thaba yaumen thaba yauhiar
ki badai ki khli nong sansar ki kun nong sansar hapo ka hima so yong baki dei ban wat benia ya ka jingbu jing sat jong ki knit men pat men ki jong ki nado handa thai te tang ka ne ngabu bat ka jing ai khublei tham tam ya baro ki nong kit ki nong trei hima jong hima so yong bat kiru rang ba bat kham tam ha ka ne ka dong ka ne ka than bat ki nong pnya chnong ha ka ne ka chnong lum top madan